So siapa yang orang yang ai komplain nam to jong pi balo ki man palawi chunga ki so tna ben pe ki channel ga jing lenti bneng way to heaven ublai ga jing so nya ban kur ko do ga jim ga jong pi ma pinang yai san nang yai kiu ublai nang yo ban slack ga jim ga jong pi ba na koi ka por ban ba pinang la shugan ba pinang smooth ba pinang la shugan scam ba pinang klein ha ga jim ka ba kan jam se ublai nya ban kur ko ka long long sam ga jong pi ba ublai unyo ban dap ga jing ye ke jong u ha ga jim ga jong pi ya ha ga step tang ada ringkal yang mengenai kaktin ke jong ublai bang songo ublai ba ai ga ni ka por ga bang inyo so che ban phai sa kaktin ke jong ublai nam kaktin ke jong ublai ka dan ye ban kran nak tam jong ha ba jong pi ha ga ni step tang ni pe na ga gospel jong Marcos na nang ba khata na ga ko ba south way ter nya pe hang ni ka kran sapang ka jing ai sa ka kam ga jong ublai Kamu sapang kajing ai saka kam ga jong blai kumno ni ai saka kam ga jong blai kajing ai ka ba kumno ni ai saka kam ga jong blai naman hang ni kidan artli ki banta iba ai saka kam ga jong blai hang ni kidan artli ki donot lane hang ni kidan artli ki jingmot lane hang ni kidan artli ki jing perkhat ka rukom ai ga jong ki saka kam ga jong blai te napren jo ki artli kanu ga de ga jingmot ga jong pi bat ka ba kumno kajing ai ga jong pi bora ha ka ji em ga jopi ha ka ji de jopi bat ko play ujisu om tum nem nagar khati wa sau khoi om te ujisu haba ula shong hamar persya ka jingin show ula khmi kumno ba upai ba uno spai syakata ka jingin show bat bun ki ba real spa kila no shikadei haba lawan te ka wei ka real thai ka baduk kala no adam ni ki ba long lajan bisa haba ula khot haui ki sinran jong u ula ong ki shisha nga ong hapi bakane ka riu kun thai ga wadu klano khambun ya kita baro ki blano syakata ka jingken show pai ujisu uchong hamar persya jong kata ka jingken show but ujisu wi i ha ba mano ba ai kumno ki ai om dei tang ba wi i da kan ka khamat nama ujisu ulong blai ujisu ulang jam tip lupa ba kumno ki bri ki ai den dai ha ka to ka pol ha ba ki bri ki wan ban ai sha ka kam ga jong blai ujisu usho mar persya ja sha ka ta ka miet ka ba ki juno sha ka sha ka kam ga jong blai ya hang ta kila ka bible ka ujisu long ba ki dan si bon ki ba rose pa ki ba bet ki ba biang ba kila ai shi ka dei let's say kila ai khambun syaka taka jing ai ke jongki syaka kam ke jong blai but ha ka bakut lawan ko ikan reu kan thei ka baduk kot kata ka de kun thei kala ai kata ka adam li ka belajan kot syaka al bisa ong ka tin ke jong blai o syaka si bisa ka tin ke jong blai ka ong ten haplen jong ni kicing ai ujisu uthau wat ujisu upet iya ka donut ke jongki ujisu ui baka donut ka bakumno jaka donut ka bakumno baka maki kiwan ban ai hakata ka jingin show hakata kam ka jong utrat pe hang ni kan artli ka benta ka ba ong kum nem nangal ka ba sau ka ong nawa kita baro kilano na ka ba sa tam yaki handai kani na Hendai kani na ka jingkodu jongka kala no baro kan ba kadan wat ya ka jingim jongka ha bai hang ni kan atli kawai ka dei ka jing ai jong kita ki bre ki lan no kita ki bre ki ba bet ki ba biang ki ruspa uji so ong kini ki ai na kata ka ba sa ka ba tam kentai ka jongki kata ka ba tam na kata ka benta ka jongki ki kem na sim la ai lot hendai kila ai tang kata ka batam kila yo dan kam iyalah de baik ong no ji so lam haba kita baru kila no sha haba kita baru kila no na ka ba sa tam na ka ba sa kemudian let's say kita sispa tinggal kita ada thit kita ada perlu jing sha ka batam na ka no ka tam ki ai sha ka kam ka jom lebih kata ka de kemudian ki ai ya ka batam na ka jingim ke jongki sha utra te ko ki para bira ngan ang ipi hang ni ga step ba bamta yo le se ma pidu mangaru yo se aga jingim ke jong pidu pidu dan pidu kundu ya ni ga benta ha ka jing ai ke jong pi sha ka kam ga jong be khato pilong na pleng ti ni atli ki ba kum no ka jing ai ga jong pi ka jing ai ga ba kum no pi ai sha ble ka jing tho ga ba kum no pi tho man ai sha ka kam ga jong ka don ka jong pi ka pen kre kum no man ai sha ka kam ga jong be yo le se pi ai da ka jing bun no yo se pi ai da kata ka jing
daga jing altotin yo se pi ai daga jing pam keman yo se pi ai daga ta ko ki para wi daga jing pam scam makini ibriu kilale daga baki ai daga ta ke ke ba tam anaka jing em ko choki ko ki para wi ja ngan ong pi ublai ujongi kwa ya ka bajana ai ko pi ai ko long na do do daga jing keman to ai daga jing keman ublai unyo ko le lagi ba ai daga jing keman to ina pet na David naka Samuel naka lulung ke ba Samuel kalau nampak Saul naka dekat ke ba Saul pet kini ke ba ke jinglong ke don David Ukraine ya kini ke ketin uang kum ni uang Henry ngan thiet hi ken yaka name daka dor leneng ngan aingo ha utrai ublai jonga da ke jing aingo tang ke ba shiwa David uang nganung aingo ya ublay tang nak tak basyu dah kabang ngasu tam lanen dah kabang ngasu tam ngasu cio ya kata ande ngan ai ken dah kabang ngatre sitem dah kabang minut ke juga dah kabang thiet dah kador jong kata kebut dah kabang kado kabadi hok ka jonga ken kabangan ai dah kadonot dah kacingkut baro nama David nyokor ha sepang kajing ai ya ublay nama David nganum ai ya kabat tam kabat kentai siap ublay dengan ai ya kecing kenya kecing aingu kabat phap kabat jangai dem nam ku prabina bon ha kini isi menta ngam penram ya na ngam benya na ngam bisa ya na bon ha kini isi menta kabat ublay usmopsi mat haba ui baki bon ki beliau ki ai sakakam ke jongble nama kadukum ai ke joki kami dei bat kamon ke jomre kadukum ai ke jongki kami abai bat kamon ke jomre nak tata ke tin ke jomre ka ong kum ne haba P1 ban pau hakmat jongang ubalapan yakani nakakti ke jongpi ban yu ha ki pulau jongang wat walam syu ya ke jing ai bathala ke jing ibi thang ka long kaba ijli hanga unai chmai mat ka sabotan kaba khat jeseng ngamla sya ya ke jingbam hak mat ke jeseng kentang pe kibriu nganong ki ko ki para bicha ha ka jingbam tep ha ka jingbam soto tek tek ki le choble ki ra ki jing ai mo choble na ka jingbam khoi ki ra ki jing ai ki jong choble da ka jingbam khoi da ka jingbam janai da ka jingbam khoi ka donot ka jong ki ra na ki ki ba tam kentai na ya choble ki ai ya kita kijing ai ki ba deko ki ai kita kijing ai ki ba anna ki ai kita kijing ai ki ba thok ria yo se ki ai kijing ai ki jong ki sakakam ko jong bole yo se ki long kum kita ko prabya nanang ki hakani ga step ko ta kidan kam ba pin yet re ren kam ban pin bai re sha ba pin ai sakakam ko jong bole namar ko ki prabya kidan bon ki porlok ki bangai kundu ka jim ko jong ki ba jumlen ban thok tin ki ba jumlen ban yang khalai pitip nem katu kepisah kau kiyo dah kau syut hotin dah kau kiba syuk halai kita biar katu kepisah ki ai syakakam ke jong ublay ko ki para biasa ngan ong ipi katu kalong em ke badai bakin ai syakakam ke jong ublay dah katu kepisah kau syuk halai dah katu kepisah kau syut hotin dah katu kepisah kau syuk tu dak tu kapisa kabar pichu bam klop jono le jono dak tu kapisa kabar pichu lute hatu kalong em de piwa pipin aisha ka kam ko jong lei kalong ka ba khoj ye piwa pin aisha ka kam ko jong lei ki brio ki khoj isal hakapor jong hakapor jong isaya haka kita bisa kalau nang meningkong kan khat ba khat arte ta gal khot ke basi porte ta hamne ublai omba ngalangnya ya kini kijing ai kijing ai ngo kijong pi kini ki marat ki ba pi ai kijing nya ki ai jing thang jing yubi ngala thai ngala kan ngam so bhang ngam so tanat na mamle ki ai ya kita ki ba tam kan tai ki ai kita ki bang bet ki ai kita ki bang khoi ko ki para be jwa ha kini ki sim tang nang pi ki bun napleng jonga ba jong pi nganges kan pila jukundu pila ji pila ji sngoru tharai ha ji em ko jong pi ba kidan ki boleh ki ba ai syakakam ko jong le ya kata ka ba ki yo na ka ba shu thok tim ya ka ba ki ba shu na ka ba shu khalai na ka ba ki ba shu yo na ka ba shu tu na ka ba shu thok shu ko ya no katu ka ji ai ka jong pi katu ta long na em ka ba khoi ka chong ko ki para bila nganong ipi pilan ka ba fin tip ha ka jing ai ka ba tum no pi ai syakakam ko jong
Kitip nam nganya thui pi ko ki para bisa ki dan sibun ki para ki man be jonga ki badan hakaniga jaga hakaniga sol long bora ka we kitip nam ki dan ki ba shong dukan ki ba business hande ki hapte ka business ka ba kumno ken ka ba pi shong ka ba pi de dak ka business ka ba pi de pi tie dak ka to hikin ka ba pi yo pisa dak ba pi tie pi de kita pi wan aisha ka kam ka jong le ka tu ka long em ka ba de ka business ka ba kumno ket ka ba pi de pi trai ka jing trai ka ba kumno ket ka pi trai ba ka jiyo ka ba kumno ket ka ba pi on ra sa ka kam ka jong le ko ki pra bi cha pe ngani thui pi ki dan ki bon ki kristan ngam da kon tho ina na ki bon ki kristan hagini ki si man ta pe ki trai ya ka kam ka jong ki business da ka ba ki de jing de lese ki de kwai dong lese ki de dukan jogi ki biri sikar hato pitip nam ba ki de ikta ki biri sikar khamtam kun ki bangit ki jomble ki de ikta ki biri sikar dakta ka jing de na ki biri sikar ki ora sa ka kam ka jomble hato ka to kalong ka badai ne am ni pio in ai u e u de u biri sikar pi habdi banti ya kata na pitip na u biri sikar ko ki pala bija open yap de ki biri open mensal te kibreu open pang te kibreu ora ka jing pang ka jing sitam te kibreu handai mapi la kom ki banget pide ya kita ki jing pang ka jing sitam ya kita ki open snake pen mensal kibreu da kita bat ki ba pide pi ora cha ka kam ka jong lai hato kalong ka ba khoi hato kalong ba de ki dan ki wei bat ki ba shon dukan ki ba shon de dukan kya bet kom kita pide ya ka kya pide ha kibreu kato ka kiat kita ke kato ka kiat kita bi kaba ki breu ki di suki ki ya da kato ka bi kaba pi de ya kato ka bi pi onla ya kato ka jing ai ki bisa ka kam ka jong ploi kato ka long ka ba de kato ka long ka ba khut ba bin ai sa ka kam ka jong ploi ko ki pra bi chunga kato kam long ka ba khut kato kam long ka ba ublai ko pudyang sobha ko ki pra bi chunga nagamta jonga ba jong pi ko ki pra bi na ublai qua ipi ba pin ai ya ka jing ai ka ba khoi ba pin ai ya ka jing ai ka ba pi tre sitam na ka hok ka jong pi bai ka tin ka jong lai ka ong na ka kitab proverb ka ong ne ya ka spa bala yo da ka jing thala on pin duna handai uta ubalum da ka jing tre minut unyo ya ka jing loi ka spa ka balum da ka jing thala ka spa ka balum da ka jing shikor ka spa ka balum da ka jing thok jing lamle ya no ka to kamla ba pun roi pi ko ki para bisa la pi yo sibon makna pi lem makna sibon ka spa ane ka to ka spa kamla ba pun somha ya hakma jong ble pi wan la kam to pi ai sibon makna ka to kamlan jing somha ai ram sha ble na kum ba kini ki brio kilano ki baru spa kilano sika dei ong ka tin gitu kilano kambon ande uji su unyo ko ya ka ni ka brio kun thei ga ba no adam li bale nama kan ni ka brio kun thei ka ba no adam li kan no da ka jing khoi da ka donut ka ba khoi ke jongka kini ki brio ki no da ka donut ke jing atatin dia kata ka bla tam ki no ya kata ka bla sa ki no da kata ka jing ba ya ka jing yo ka bam khoi ke jongki ki wan ra ban nganong ki ko ki pra ja la ka jing ai ki jongki ru akini ki sim ta kalon kum ta ka bon ko ki pra ja ublai ono pudyang somha ya ki jing ai ki jongpi ublai ono pudyang somha ya ki jing ai ki jongpi andai ko ki pra bi jangan ong pi ai sa ka kam ka jong ublai ken da ka ba pi thau da ka ba pi dan kam ban yet ya di ka jing ai ka ba kum no ngan ai nama ublai u jong i u kwa ya ka ba janai u kwa ya ka ba khoi kamnong ka ba ram nani kamnong ka ba shibun dal pi ai kendiat lu andai ai da ka do lu ka ba khoi ai ka jing ai ka jong pi ka ba khoi kin kata kan ka ka ba ublai wah nama pitip em ngan ong pi ko ki pa ja la ngi ai da ka donot ka ba asap ki ai shibun makna lu la ngi ai da ka donot ka ba khoi ngi ai shibun makna lu kam da jing men toi em ha ublai om so bha lu kita ki long tang jing pendam rukom ke jong pi andai ha ublai kam da jing so bha dengan kau mengkli hakani ka step entah kajing ai ka bakum no kan ka pi ai sha uble kajing tho ka bakum no pi tho ka don ka bakum no pi pen kre ka pen ai sha ka kam ka jong uble ko ki pra bi jongan ko abang hakani ka step entah yet bunya ila dia bet tho ila dia ba pi on ra nang noi tu kajing ai ka bakum no pi ai sha ka kam ka jong uble yo se pi ai pi yo da ka ba shu thok pi ai sha ka kam ka jong uble
Pio dah kebasu lam dah kiwe pi aja ke kam ke jong blay. Pio dah kebasu tu je kiwe pi aja ke kam ke jong blay. Pio dah keba pi ke sosi e kiwe pi aja ke kam ke jong blay. Ko ki pra pi aja. Pi dan kam tep ka jing ai ka ba kum no pi aja blay. Trai si tong ko ki pra pi. Trai dah ka hok katu ka jing trai dah ka hok je pi katu ka jing yo. Usok je ka hok ka dai ki ka ba sngom hai ya u blay. Ublay umpa yang terkesuap, yang tu yang terlebai nong juga jing lam lel. Ublay umpa yang terkesuap juga jing tahu jing syukur. Ublay umpa kan yang kan donor ke bakut ke jampi. Ublay umpa yang kan donor ke babha ke bakut, kan donor ke basmur ke jampi. Umpa yang kan jing ai ke babun ke jampi, ni umpa ke donor ke bakut ke jampi ko ki prabisa. Tinggal kau nang hak ni ke pom ta, kan donor ke bakum no ke bapithau pan ai sya ublay. Nama ko ki prabisa ublay uong wan hangan dah kadonot ke bakut wan hangan dah kadonot pada kemen sim porok nama ko kiprabi sang ladang nyim ai yang kata jing ai dah kadonot porok nyim ai yang kata jing ai ke bajana ahmad ke jong blay ke ba ublay uong ko ni nak kitab malaki ong pi uong nawa pila lute yang pe nyilute ya ublay nyilute ke hok ke jong blay ni ai ublay de ki batam ni ai ublay de ki bam khoi ni ai ublay de ki bam smauha ni ai ublay da ki ka bam bit ban ai sha ublay ko ki pra bi pe ni lute no ya ublay ni lute ka hok ka jong ublay ni kne no ka hok ka jong ublay ni pentingit no ka hok ka jong ublay da ka ba ni ai ta ki ba tingit na ka donut ke jong ko ki pra bi chuangan ong ki ka ni ga step ko mentang Ublay yang ikut ki para bisa nak tak tahu ai kan kapten ke sudah hikai yang ikut no bangin nang ban ai bangin nang ban em ke jing em ke bakoi bangin ai nak donor ke bakoi kumno bangin nang ban lek ki ban tu semua bahaya ublay jing hikai yang ki disiplin ki jangku hikai ki an ki jangku hikai ke lenti ki jangku dak kapten je but udah tahu udah dunia bahaya ke jing nawar ublay ai yang ai pi ke bajana itam ai o Jesus Kristus bajana itam nak jangan cuba niap halang ke ding te balai pat ba manga ma pipan ai dak kita kiba tam kentai apa jing ko jingi dak kita kiba basyo dak ko syutak syukur ko ki para bisa wanam ai ke jing ai ke jing pi ko thau bria mat ke jong play ublay kun so unum pudiang play ublay un so si nama ka tin ke jong play ko ong kum ni ublay ong ni ya nak kitab malaki ong kum ni pi long ki tim da ke jing tim ke nama pila lute ke yana pilong kibla tim dah ka jing tim na ba pila lute na ko ki para bina la dang ni lute ka hak ka jong blay dang ni ai ki ki ba tingit ni ai ki ba pen som hai blay ka bon ka jing tim ka jong blay ka tan ha bo jong ka nye sang ni bam and ni trai sitam ka no ni bam ka no ni om kadang nama ka tin ka jong blay ka ong ba la dang ni trai sitam ka no ru and ka tu ka jing trai ka jong pi kanam roy bat kanam mentoy ru em shana ru de nakta ra ko kipra cha ni dan kam so nama ka tin jom le ka ni la ni lute ka hak ka jom le ni lang ko ba kumlakran naka kitab ku hagai naka kitab hagai naka nang ba ningkong naka kon pesan ka ang ni nama kata kum ni uang utrai ki pai to perkhat phi yala ka lenti phi ki ba bet sibun te pila lum khandiat phi bam handai phim kadang phi di handai phim jas yang phi punkup yala de handai amdan ubasat bat uta bayo bainong ba unyo bainong tang ban bu ha kapla ka ba bai pi bam pi di pi trai sitong pi yo sibun bai ban ba pi tap tang ha ta kapla ka ba bai pi bam phim kadang pi di phim jak sedang pi ko phim saat ko ki pra bi jan nama boleh mengila tu no ya lute ya ka hak ka jong iko ki pra bi cha ngalong pi hang ni ka pol ta ai kan dak download ke ba kemen no David uang nak kesam ke basis pak kan re ka dak ka aw ngan ai ayu pa dia utrai kun ka jin ai ka kum no ngan ai sai ai kan dak download ublay kwa kan ublay kemen kan la pi ai dak download dak men sin ka ba khoi nama ublay kwa ai ka jin ai ka ba bun ka jong pi te ublay kwa kan ya ka jin ai ka ba dak download ke jong pi dak download dak men sin dak jing khoi ke jong pi ai kan yang ra ka benta sha ublay
nama kaktin ke jong play ko ang ni naka ar ko din kal nang khanta di khat banyo ko to uwe napi kat ba utmu halaka download kumta to un ai daga ba sosi lai naka ba penbor ublay ya uba ai daga ba kemen ublay ula ba penroi kerhai ikjing ai baro shapi kenang ba haba pi dan halaka sni kajing da baro ki baro pin yo nang roi kerhai sha kajing ne pha baro tin jom le kong ublay komen semua pha hak ta ki ba ai da ka do ko komen ka do ko ki pra bicha kani ga de step ka ba menta ka ba tin jom le kran what ai kan kita ki brio ki ba asap me ai da ka ko ka ta brio kan thai in ka ba ai ti lut ya la de mu ala ai ti ban met da sim hang ni ka bible ka on kala ai ti lut wat ya la ka jong ka jing em ko bun kala ai ti lut met ban sim sha ka ta ka jing ai ka kham ai da ka jing bun lut kham ai da ka jing at tu kham ai da ka jing khat da roi pan ka ai da ka jing ki ko ki pra jing ka ba ka ni ka step ka bun ta ka jing ai ka ba kum no kin pi ai sha le ka jing ai no ka ba kum no pi ai sha le pe yo ni ai ha ka jing bam tep ni ai ka jing ai no ka bam khoi ka bam pe ha up le katakan mula ka jing tim ka jing chwa ne ai ka jing ai ka ba khoi ka pun som hai le ka jing ai ka jong le up le to tunjuk yang da ka jing ai ka jong pi dengan play ya ka jing khang jo ka bneng bat ngan kha buk happy ngan kerkhui pi hadu ba ki thia ji kinam nyam shu on ka tin jo te pulsan ai ti ki nyala ai da ka download ka ba khoi ai ka jing ai ka pi da ka jing ki man ai ka jing ai ka pun som ha ya up le pin sai ka jing kerkhu jo le nam da ka jing jo uben kerkhu ya ka jing jo pi na pha chim jing lai ai ngoi me ko pa ka ni ka por ka ni step ai ka tin ka jo me ko pa ka ba ngi yo banyak snow ko pa ba jam ba sang ka jing ai kum nang in ai sa ka kam ko jam ko kum nang in wan la ka jing ai no ka jing ai no ki ba kum no ko ta bi jam WhatsApp bangin orang kita jing anyo kibam khoi kita jing anyo kibat ngit ko ta khat ke chome namang bang menang ba khoi menang pediang ko ta bi kita jing anyo ko ta bi menang pediang ko ta bi na ye kita jing sependa bukom bi menang pediang ko ta bi ye kita jing asap ko jing ne pediang ko ta ye ka donut ke ba khoi don ko ba smole ba ka don ko ba bet ko ta ka diga ka don ko ba keman ko ta bi la ka long khandian sibun ko ta ka jing anyo ande me kwa ko ta bi ja bangin ai ka donut para ko ta bi da ka mensem boro ko da ka mensem ko ba keman da ka mensem ko ba khoi ka na ba me kita tiba ai ka kam ka jwe da ka jing khoi da ka jing ki man ka don ko ta ko ta we wi jong ko me khmi ti man ai sibun ko ta sa kam ka jwe me khmi ti ko ta begin ai ka don na me kwa ya ka don ko jwe ko ta trai ye jang na ai mo ye ko ta ba me ai ni ka tin kum ju ko ta be nam ta ni ki man pala ki be e jing ai bas ngap ki ba pediang ka tin jang ta ko khui ki te hikai ki ko ba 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 ki nang la ta ban ai su sa ka kam ka jong ko ta da ka don ko ba khoi ki jong ki kurku mame ya ke jim ko joki te pendap mame ko dai ya ke jim kam ko joki bahar ko dai ngai ting ko ti tak sebab tem jis ngan ko amen oblei nya un kurku ya ke jim ko joki iwe tetep ko ki pala bacam oblei u ya ke jim ko joki amen